Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ki kattu kat ni kinong wan yo ha ka step jong ka sngi balang kata yo kilalap yo we ubrio ubala thia yap linktar ha ka we na ki jaka ha kli yo nong stan kat kum ka jinge thu jong kinong ket kam ka VDP new nong stan ki bala let mar ha ka te ka jaka hadien me kila yo ya ka jing pentep shaki bat ki rang ba jong ka dong maupun ti jersey jong ka snong new nong stan ka bade ka dong ka badon marjan bat ka yo nong stan laong bayo te ubrio la tep kerteng kum ujim nong si live hu arsenam karta nakasnong Mauringkau Riangdo Mountain Road Civil Subdivision bat ubashe sa tengru ha ka dong them yo jong kasnong new nong stan ha kini kisnam balala sho la ya thuru bahadian baki VDP klapoy ha ka te ka jaka ha ka balalap ya ka te ka met yap jong te ubrio ka bala thia lingtar kila pentep no shagi brio jong sim ka hima nong stan ha ka ba maki kila bathawan pentep no shaki tanat pulet ka nong stan bat hadian ka jing pentep shaki pulet ki pulet ru mar kila let ha ka te ka jaka bat hadian ke jing pendap ke jing don kam kila penket no ya kamen sha civil hospital nong stan men pendap ya ka postmortem hado ba penmi ya kani ka khubor sham la patip ka e ka daw ko bala pelong yu te ubrio bon kalon yap ha ka te ka jaka na markat kom ka jing pet jong ki pulet ba ki VDP ki ba dan ha ka te ka jaka sham la dan dak ha ka men jong te ubrio men step ha ka ne ka yo nong stan ka ba nakaliang ikatu kat ne ki nong wan yo wan hat bat ki bayaj bayang kilalap no ya we u breu wala thia hang ne hapo kan ne ka road footpath te onda kila pej bah kila itu ba une u breu la khlat ane ula yap te nakaliang jong kine ki breu bat kinong song snong nakane ka snong ni nong ston kila wan khot yang au Presiden jong kane ka VDP di nong ston te ha kapor khandai beje ngaru ngala mare banwan hangne na kabenta banwan bantip kata ka jing sisya ondang ngila wan katukan nengut ki rangba kemjuru urang ba dong jong kadong maupun ti jese tebat ki rangba jong ka snong di nong ston thubru kinong song yo nang ne ondang ngila wan hangne ondang ngila pej bah bat ngila lap bau ne u breu layap te katkum ka jingtep jungi namar ba hoit mensiwa usa hang ne hapo ni nong ston usong kha hang ne hapo ka snong ni nong ston hapo ka dong themiu te na du usnem arjar ka khandai ki me songshu te na kaliang jung uru umwan shu hang ne hapo snong te ngimte bula sa she te katkum ka jingtep jungi mensiwa ne u ba ude na than rengdo nong rengkau ki bahying ka semro ki don hang tia po nong rengkau te ngiru ngila pentip te da ka ba ka jing rai lang jungi ba da ka jing ya ko jungi ba in pentip no hapo ki bor jong ka an hapo police station te na kaliang jungi nga ko mu presiden jong ka VDP angkat kini ki rangba ngila pentip no hapo police station tena kaliang jong usar usi bat ki polis na po ka police department nong ston kila wan bat hadin kata kila lap ba sisya ula yap bat ula klat na kane ka pertai tekat kum ka at ka jinglong jingman jong kine ki kun samla bat ki breu ngai ngiyo i na ka por si ka por ba kane kajaka hangne kibun kita kinong di drugs kinong di kiat aw na kaliang jungi ngila persyang kala kadyay te mentaro ngila pentep ha usim te na kaliang usim ro ula fun yang iba nang pentep no ha kibor jong kaan ha pulis namar ba kadon ka jinga trelang jungi ka sinong jungi ka VDP bat usim bat bapet ya kane ka yo nong ston te na kaliang jungi ngila le ka kam te kum nga way urang ba ni kentu ka nya pi ke kon samla ba pimde ban ngop palat akine ki jingde padang ipej ba ipej jaune u breu menta kalong kumba udi drugs hendre kalong kendet no ka jingdi drugs jong u bat ba ka jingdi kiat jong u ha ka ju kapor ka jing syathan bat ka jing kret jong ka ka met baro simet te uyap no katkum ka jing pet katkum ka jing lap jong ngi ka VDP bat jong ka
jungka bor jungka an te ikentu kan ya kini ki perlok jungi ba primde ban da ya di palat hadu panda bom skutu syu wat ya ka jing im ba ka jing yap lan ka jing im la jong tengi na kaliang jong ni kirang ba ni kentu kan ya pi tengi haban se ya kata ni hable ya ka e ka ba ngi don kam la ngi don kam ban haban kem ro teng ni haban kem na ka benta bangin penbaha yaki ombangi ise yaki andre ngi penbaha na kamta ka jing im juki keteng mensyua hapo ka sinang jungi lawan ya tu hi mga deru sekretari jo kane ka dong hangne basa mu mensyua senam arajar khat pra kat kendai te ka keteng ju ka de ujim jaj nong sik lagi bahaya hasem ki don syaki siapo nong rekau ku mangal ong mentah te ilok don hangne temba myok syang syu te ne ilok ru mentah don mila alik pak khot rum don ayin te na kaliang jong ki bor jong ka anro kila le ka badon kam kila wan bat ba mentah kila ra apo sibil no ston kindi ban kiar rai mau riding na kane ka kam di drox ka kam likyap namar ka penjot om tang ka penjot ya ka met jong pi hndrei wat ka jing im ha ka wi ka sing kan jusim la sim kendiet kumne te ngiru ngibu ka jing sngo si ka ba kraw la da je kumne kam tam ban chuya yap ha lenti ha singken de kat kamen simbriu te kam ya happy tengi kentu ken nadu nang nasi khmat ba inang long pikir ken ya kamet bat ya ka jinglong mensimru namaru blela thau ini hala ka jongka mensim te bang ilong kum ta kimrat kimrang wat kimrat ru ki ngiu iba bunsen onda ki yap ru ki wan yap haying jong gitu ki kenrat lan gitu ki traying te kat ka mensimbriu lele te katno ka jing nguse ngi ki para lok para jor jong gitu kiba yap. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Kongres ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khatar hajating kashi snap shaki kin thei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urempang, John ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.